Ngapriang sobhai pi giwos ki flower ki jonga mentangan pen i pi kani ka yeng kabadon ha pedeng lauba lausan pi ka te ka klaus te ka berben sudah te ha gajing sisya hadukan menta manganda tip tikna ya ka kerteng ka bapura manu bayo benta ya kani jaka ngam tip rengi kum ki pat banong sok snong jong ka mau kora ni tip ya kani jaka ngi ong ba kayeng jong bawin tem don shu apertai nrihang ni ong ka ktien ba im ganam yap ka kerteng kani kayeng pi tei halor jong mau penyan pen i pi menta anrap kamajan kani kayeng ka ba nam bakla ya kani kayeng kisna hus nam ar hajar shipona khatwei kamta dehi kita kisnam markani ka jaka ka history balik ka penlongi kini ki try jaka balik kin snai kani ka yeng ni kalong mansua kani ka kidon da ki kla ki hati hakini ki jaka te na markani ka jaka ni ka saudong put jong kani ka jaka kalong ka belahe te bansa ban thia ban dem nak takadaw kalong ba klem ka yeng ka mut kumnu kin sa kan thia indem takadaw briu badon te usnas non da ka yeng halor jong mau tiket kum kajing tip jonga ka banga tip bah kalong ba ya kane ga yeng lasna ba win ten rei upasagurim jong ba win kalong utu ba jon kharsiyeng ubala ju contest election MP na kapor sa kapor te hadukan mentaro nga i ba jon ulong kum kiwei na kita khot ki ba don lang ha ka sarkar te tang kini kentien perlok te ngasngoban ong ba ngamdon ai ban ong spangkane kalong ba kinu ki perlok ki bakwa ban tip ya kane jaka saya thu yang hapo comment section te tang de gini kentien perlok nga ai ku blai pi iwei pat iwei te sngobha share bat subscribe bat like te tang de gini kentien ku blai pi ku blai si hajar ngo